Te mynta ka sngi na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ïa kane ka tournament, ngi don hangne hapoh ka madan. Te ka Saint Mary's Teachers United lyngba kane ka YouTube ka pyntip sha phi baroh ki paidbah riewieid football kiba na jan bad na jngai kumjuh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynshai sha phi baroh ba ïa ka first invitation football tournament jong u snem 2025 2026 ba la pynlong hangne hapoh jong kane ka madan Saint Mary's Mini Stadium, Rangblang Sohsynïang, bad ba la wan shim bynta ruh da ki 16 tylli ki club ne team bapher bapher jong ka Ri Lum Khasi, kaba ka total prize ka long 3 lak tyngka. Te ka Saint Mary's Teachers United kan sa ïoh ban pynlong noh ïa ka final lane ban pynhap pyrda noh ïa kane ka jingïalehkai football ha ka 13 tarik bnai ba 6 snem 2026, kaba dei ruh ha kane ka sngi Saitjaiñ ka ban wan. Ki team ki ban ïa knieh ban rah ïa ka nam lahduh ryngkat bad ka song pisa kaba 2 lak tyngka plus trophy ïa ka wan ha ka kyrdan kaba nyngkong bad 1 lak tyngka plus ka trophy ïa ka kyrdan kaba wan ba ar. Ki long ka Shipara Football Club kaba na Kynshi Eastern West pyrshah ïa ka Laitlawsnai Sport Club kaba dei na South West Khasi Hills District. Ka jingïalehkai kan dei ha ka por 2 baje shiteng janmiet bad ka bai tiket ban rung hapoh madan ka long 100 tyngka kawei. Te kum ban shu pynkynmaw hangne ba na ki 16 tylli ki team lane ki club ki wan ban ïashim bynta ha kane ka tournament, ka Shipara FC Football Club bad ka Laitlawsnai Sport Club, ha shuwa ba kin jam sha ka final, ki la lah ban ïatynjuh bor bha bad kiwei kiwei ki club bad ki team ba radbah kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka tournament. Kaba naduh kaba sdang, naduh ka pre-quarter final, ka quarter final bad kumjuh ruh ha ka semi final. Ka jingpoi jong kine ki artylli ki team lane ki club sha ka final ka dei ka jinglah jong kine ki club ban wanrah ïa ki player kiba kynsai bad kiba tip bha kiba dei jong kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Te sa shisien na ka liang jong ngi ki nongpynïaid, ngi khot ngi wer ïa phi ba phin wan ban sakhi lem da la ki jong ki khmat ha katei ka 13 tarik bnai ba 6 snem 2026, kaba dei ka sngi Saitjaiñ, kaba dei ruh ka final kaba itynnad bad kaba pynhun shisha ïa phi ki paidbah, namar na ka liang kitei ki artylli ki team ruh ki la pynbit pynbiang bad wanrah ruh da ki player ba tbit bad ba kynsai bha. Kumjuh ruh ha katei ka sngi final kan don ruh ka lucky draw bad yn pynïalehkai hadien ynda la kut ka jingïalehkai football. Ki tiket ngim shym la die lypa shano shano, hynrei ngin die beit tang ha katei ka sngi 13 tarik bnai ba 6 snem 2026, kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Bad ka por ban pynïalehkai na ka bynta katei ka lucky draw ka dei hadien ynda la kut ka jingïalehkai. Bad ka por ban wan shim ïa ki prize pat kan dei tang hapoh ïa ka 10 minit. Bad lada uno uno uba la ïoh lane uba la thaw ïa ka bok ka nasib ban ïoh ïa kitei ki prize, lada um wan shim hapoh ka 10 minit, na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin pynkhalai da kawei pat. Bad ka dor jong ka tiket ka long 50 tyngka shi tiket bad 103 tylli. Te namar ba ka dor jong ka tiket ruh ka long kaba rit, ki prize ruh ki long kiba rit tang ba ki ban pynsngewtynnat hi na ka bynta jong phi. Te ki prize ki long kumne. Ka first prize ka long 20,000 tyngka, ka second prize 10,000 tyngka, ka third prize 5,000 tyngka, bad kumjuh ruh ka fourth prize ka long 5,000 tyngka. Te kumba la pynshai mynta ba ngin die ïa ki tiket tang ha katei hi ka sngi 13 tarik bnai 6 snem 2026, kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Uno uno uba don hok bok ne thaw thoh shun un rah ne rong ei ïa kitei ki prize ba la buh da ka seng. Te kine ki dei kiei kiei ki jingpynshai na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ha kaba ïadei bad katei ka sngi 13 tarik bnai 6 snem 2026, kaba dei ka sngi Saitjaiñ, kaba dei ruh ka sngi final football ba la organize da ka Saint Mary's Teachers United. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh. Ngin sa ïakynduh lashai ka sngi Saitjaiñ ban wan, kaba dei ka sngi 13 tarik bnai 6 snem 2026. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.